Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Katuk ani kenta haswa bandan biang ke Ïakren ban ka sorkar ka cockroach janta party kalau pensngau ya kanong rem baskam bagai jeng kata kalong belada omweng ya Dharmendra Pradhan kum menteri ketenat puli putih kamdon Jingmut bandan biang ke Ïakren. Undang aiktian ka CJP u Ashutosh ranka henega step sinsa jan ula kren syai bakamdon Jingmut ban pendong ya ke Ïakren lada ka sorkar kampat rai ban weng no ya Dharmendra Pradhan. Kecing pak risan ya Dharmendra Pradhan kedai ke bawah omdan kam mana pendong ya Ïakren lada ke sorkar ke ong kan omdan Jingmut ban pendong biang Ïakren la ong uran ka HKX. Ki menteri sorkar u JP nada bat u Jitendra Singh kila pendong ya ke sien ke baar ke Ïakren bat kinong yalam ka CJP ha Constitution Club ha ka sngi thok dia ke Ïakren ha ka sien ke balai an pendong mata ka sngi ha ka por jan miet ha ba kini ki menteri kila kular ya ka CJP ban kershan ni ki jinawa jongki ka CJP ke lebu lai tali kimat jingdawa kata ban weng ya Dharmendra Pradhan na ka Shuki menteri ban om pengat kendon ya ki samla bayaki bat ban siu bailut kesan shiklur tingka na ka benta ke yeng ka sem jongki samla balaklat na ka bashimno yala ka jong ka jingem hadian ka jing lai tu ki kot jing keli ka exam nit hendrei ka bakham kongsan ka jingdawa ka long badiban weng no mardor ya Dharmendra Pradhan. Hanin ka sngi ha ka Ïakren ka sorkar ka lapan por na ka CJP bakan pentikna menta ka janmiet sngi sa jan ya ka rai lakan Pynhiar Shuki na ya Dharmendra Pradhan kum menteri ketenat puli putih ka sorkar pedeng.